balai syai nga kumni man gasngi nga khuslai nga perkhat ngamsuk kamansi kaying kasem kabadap kabapiang kaspa nga don kay parok kat pangakwa ngayo hanray balay pat inga kumni ngamsuk kamansi ada ngapay yo to ubriyo bawan pancing tray nga o don kaying kabarit kaying kabaduk hanray udap de kacing kemen udap de kacing sengau paha kacing imcung balay pat inga kumni kalang yeng longsem kabadap kababiang hanray ngamsuk kamansim ngkhuslay tip syainan lay syainan pai tip balay inga kumni oh la syai ngan lay chu ngan kaliu kay wa penlong yu pa ukumen usngau paha kumto hak banengkong ngan pan map syana ya kijing bakala changa khanang ba unya tho yenga kay wa penlong yu pa ukumen usngau paha kato kabiang kata ngan lay pet chu la syai Oh, Pak. Oh, Pak. Oi, Pak. Rum, Pak. Sim, syong. Mbak, ngawan hande pan map napi. Ya gitu kicing bakala changa. Hagapor papiwan pan sing training yeng changa. Na shot ipi, na bet ipi. Sngau baham bak mak ni. Lay, Pak. Lay. Mbak, longan kali ching kali pi goy. Hỏi, Pak, kalong. Cái ba penlong ipi. Ba pi kemen ba pi sngau bah kumni. Hỏi ni ipi ke yeng ke sam jong pi kumni. Andre phim khuslai. Ngai la de ngawan long yeng no sem. Badap kumpiang hanray kaman sim jana kamsuk na khuslai kaman sim kay wa penlong ipi ba pikemen bi snow ha kumni de jisu ba penlong nga kumni bangat kemen bangat snow ba nama jisu udap hagi in jonga la na e ba la dangi wan na kalong yeng nong sem kabaduk la ne na kalong yeng nong sem kabarispa la dangim don jisu la na e ba kini kijing kemen jing snow ba han ka pathai ba ro lada nindon yo jisu ha kacing im kajongi kadai ba kabapi ong kabijing im janga jisu sisa undo nala im sakamano nala jangai no bat nala im mat kani kapertai kumblai bon ba itu pi kentin jong pi to ba nanuai nam ta jong pi boleh sebon ba itu bincang dua jam pi boleh ikut koi pi ba ngalek shwa mo oh tak saya sempat boleh ikut koi pi kadai kapaong itu iba kadai sisa la na kini kajing ngau baha perthai la na kini kespa perthai ka bangadon la dangam don sisa ya uji su ha kaching im changa
ku kapa janga ubah beneng trai ngai ngu ye me ha kani kapor bamidang i nga bat bamidang khot nga bat ngai ngu ye me ba me pen kendu nga do men sim ba kho chang me lang bau to ba keren ye nga trai ngai ngu ye me trai ho ja ka jing sisa ka dei mangala im sisa ka jing im klem ma me ngadang mut Bakani kadai sisa ka jing im janga handrei le no kini ka spa prathei ka bangadon le na kini ka jing sngo bha kini ki ke barok ki banga yo kini ka prathei ki long suda ki long thali la da me mem don ka jing im janga trai ngadwai ngawan shame trai ngawan ka chat ka ding pna jo me pamen ma bi ki pop janga trai ki banga pen sngo si me ki banga pen mong me trai pen im nga isne nga nong pap hagni kapor irap inga trai do batakas ngi ngan im ga jing im ka pathamai ngap diang i me jisu ka jing im janga ngan kala ka bamut ngan im ka jing im bat me bat yai bat me trai shim nga trai sngewi ka jing duai janga trai jisu pat yalam nga trai namba ikini ngapan Haga kertemu Yesus Kristus. Amen. Terai ngaingo eme mamidang khot ina ngaingo eme yakaching i chome lo mentagasngi ngan bot eme bat ngan im gaching im bat me